sen pat ngap yang ngobhai phi baro ki paralok ki bala banya pet banya khmi lingba jongane ka YouTube channel ba lingba jongane ka program ga jongi hakane ka step ka menta te hakane ka step ka menta ru tongnya phai bat nga shaka way na ki benta na ka tien ka jong ublay kata ka bangila ban syam naga kitab ki proverb kalanong ga bakhan riyo ka khot ka bakhandai kitab ki proverb kalanong ga bakhan riyo ka khot ka bakhat khandai ka khot ka bakhandai tien ki bang kumni ka donor ubreo ka perkhat ya ka lenti jong u ndrei utrai ubayalam ya ka jingjam jong u ka donor ubreo ka perkhat ya ka lenti jong u ndrei utrai ubayalam ya ka jingjam jong u hakane ka jingem ka jongi ngia le ban yo ya ka ni ngia le ban yo ya ka tai le se ngia le ban yo ya ka jingsuk ni kanu ka thong ka mangidon ha ka jingem bat kum hakini kisngi ke bangi em ngia mare shani bat shatai ngia jungo keleng saudong jong ka prathai ban yo ya ki ki bangi ngitmu bat ki bangi ngi kermen bat teng ni poi perkhat bakan ni ka jing yak sat ka jongi kam ler kam bat teng ni syam bat ngi kendo ba kini ka jing temu ka jing kwa ka jongi kem yaham bat kem poi kem long kum ta kum bangi ni thmu bat kum bangi ni perkhat bat kum bangi ni kwa wala dangi trei bor ba met bat man sem ngila pelut bon ki por ban yo ya kani ke pose ngim poi shkani ka thong lani ngim yo ya kani ke ka bangi ni thmu kani ka dai namar bangim long halor bat ngim don bor halor ki baro nrei dei tang tau tra ber ublei jongi ubayalam yangi bat dei tang ka jing thmu bat dei tang ka plan ka jong u ka ban long ka ban seiso hakata ka jing yad enti ka jongi kum ki breu ka proverb namar kata ka hikai yangi ya ka jing long halor ka jong ublei ya ki baro kaya thur ngi shphangani ka jing yale markel yang hapadeng ka jingmot ka jong ubreu bat hapadeng ka jingmot ka jong ublei bat ka jing peniyat ka jong ublei ka donut ka jong ubreu ka perkhat ya ka lenti hangni ka thau ya ka donut ka balong ka pedeng jong ka jing perkhat ban jet ban rai ya ka no bat hangni ka kentien yalam ka thau ya uno uba penti kana lani uno unong penti kana uba pen shisha uba pen scam bat uba pen shingan ba kano kalong ka bade lani kano kalong ka babha kumta ka pen ya ka kamram ka jong ublei uba ya ki baro walangi don la ki jong thumu langi don la ki jong angnot langi don la ki jong kwa ka jing thrang Henry ka bakhado kadai ka mon ka jong ublei ka ban yalam kadai ka mon ka jong ublei ka babha bat ka babyang tam na ka manta ka jing em ka jongi manam ta ki baro ka ne ka proverb ka pen kan mau yangi ya ka jing long krau ka jong ublei bat baki ki baro ki long da ka jing tip bat da ka jing penyan ka jong u halakas ngi wat yakilat kilenti ban yo ya ke ka babatam kum hakini kis ngi bangi em ngi yo ya ka jingbom tikana jong ka jing em ka jongi kan nuksa ka bangila ban syam ka long tang hakini ki snam ki balet no ngi kendo ban ngi syam ya kan ka jing khang dam haka bangi mat bat rungi laban ong bangi mat ya ke ka bangi 4 jumat bat kepada kela shisha namar kata ke bangi bat ngi yo akin kisngi ka menta kalong ka lawe ru ka bom iti kana ka yat ka yeng ka let kawan ka jongi ka bom shingan bat bon sien ngi shu tare rumah shane bat chatai ngi mare sharom bat chaneng ban yo ya ke ba ngi sngo bat ngi mudor ba kedai ke ba bhatam na ka menta ka jing em ka jongi kini ki ke baro
ning tong ki hikai ngi bangidon upot siapang ke jing tep ke jongi ngidon la upot ngim tep ya ki baro ngim tep ya ki baro wala kalong ya la ka jong ka jing emru rei ngidon upot bangi tep pat udon upot bangi ngim tep bat kani kapen kan mau yangi ya ka jing lingkot ke jing mut ke jing perkhat ke jongi namar kata ka don kam yangi para bangai ban sya nia hau blai ka don kam yangi ban sya nia hau blai kan kam yangi ban sya nia hau blai ya ki kita baro ki bangi ngim tep ya kita ki baro ki bangi ngim tep ban sya nia namar kata kamut ban acknowledge ni ban yo ban phala ya ka jing krau ban ya ka jing tep ke jong ban IT lot met ban man sem ban IT lot ya ki jing kwa ki jing terang ha ki jing penya jong blai ban sngo thu ba wat haba ki jing thmu ki jong kim poi saka thong u blai udon bor halor kita ki baro ban u blai udon bor halor kita ru namar nginget scam bakum baka ktien ka jong u blai ka sithi sikinong rom phra ar hu phra ka pekan mau ba ki baro ki trailam ya ka ban pen bha ya kita ki ba ye u ya kita ki bla khot kat kum ka jing thmu ka jong u namar kata ka kan ni ka proverb ka hikai ngi ban sngo thu bat wat haba kita ki jing thmu ki jing kwa ki jing thrang ki jongi kim poi saka thong ndrei ngi don yu to u blai ba don bor halor jong ki baro ba tip ya ki baro bat ngin bu ya ka jing syaknia ka batali tang ha kalong ka basuk para banget ban syaknia ha u blai ha ba ki baro ki yai bet ki yai renti ndrei kalong ka ba bat kalong ka ba shitam handu kata ban syaknia ha ba ki kim yai bet kat kum ka jing kwa kum ka jing thrang ga jongi ndrei ka ni ka proverb ka pen hik kan mau yangi ka hikai yangi badak ni ka jing bam yat bet kani kan penjanai ya ka jinget ka jongi kadawa namar kata yangi bangelong ki bas ngauret namar baro kim hap apa ka jing penyat ka jongi namar ngilong ki baduna ka jing tep dari uta ubodon ya ka jing tep ya ki baro uta ubodon ka plan ubodon ka jing thmu na ka menta ka jing em ka jongi ngin kin thop lo kita baro ngin syaknia kita baro ya ke jing rai ke jongi ya ke jing thmu ya ke jing kwa ke jing thrang ke jongi ngin syaknia hauta ubat tep ya ke baro ka hikai ru namari kata yangi kan ka khubor kan ka step of menta baka dei yangi ban yo i jengai balada ja baki kam ki jam kim long kat kum ka jing thmu ke jongi ngin shem ya kan ka lat ngin shem ya kan ka kabu banang penjanai syu ya ke jing syaknia ke jong ha ublai ke jing syaknia ka banget ba ke jing le ke jong ublai ki long ki ba ba na ka banta ka jing em wala da kim ya hab bat ke jing khami lenti ke jongi ada kim ya hab bat ke jing khami lenti ke jonga ke jong pi par ngai bat kan ka khubor kan ka step ka khot bat ka pen kan mau ingi baro ba ka de yangi ban wat chuai ublai ke jing duai hakiki baro da ka bangi minot da ka bangi mot bada ka men trash tom ya ke ke bo ka mingi kwa bat ka bangi thrang bat kini baro da ka bangi bukti da ki bangi syaknia ha ka jing penyat jong ublai ha ka jing penyat ke jong uta bat da ka bangi pen pau ya ka men siam ka bas ngongo ya ka jing penyat ke jong ublai kani ka khubor ka pen kan mau yangi kani ka proverb ka pen kan mau yangi ya ka jing lingkot ka jing mot ka jing perkhat ka jongi nganong biang ndrei ka pen kan mau ru yangi bakadon kam yangi ban syaknia auta ublai ujongi bat tip lo ki baro bawat ada kita ki jing thmu ka jongi kim poi ka thong ngindon ya ka jinget ba kilong baro ha ka jing penyat ka jong ublai ublain ker khu yakni khubor ka lingkot yakni step ka manta unang yarap banong hikai yangi ban unang yarap yangi kumno mangen la ban syaknia kumno mangen la ban bukti ya ki baro ha ka jing penyat ka jong tungnya bendam ha ublai ha ka jing duai tungnya duai
atrai ubau blay berkupau jong ibah baneng si sen pat ngiwan hakmat ka khat jing isnei ka jong me atrai ho kum ki breu ngi don la ka jing thmu ngi don la ka jing angnot ngi don la ka jing kwa ka jing trang nrei ru atrai ngi sngo thu baki ki baro kimlong hakti ka jongi ban ngi sngo thu pat ablai baki ki baro kilong na ka jing penya kin long ablai hakti ka jong me namar kata yarap yangi mengelong kibas sngongu namar kata yarap yangi mengelong kibas ngoret ba wat lak ngim yo yak ek ka bangi ngi thmu ngim yo yak ek ka bangi ngi kwa ngin sngo thu pat baki ki baro kilong ka jing penya ka jong me bat kham tam e bengen la ban penjanai ka jinget ka jongi da ka bangi yai shania nyai buti yakiki baro ha ka jing penya ka me shem atrai ka jing duai ka jing pan ka me shania ha ka jing alam bastat ka me ne baro ngi duai ha kerteng jung Jesus Kristus nong penem jongi amen